Wadlaw dangdon tang khandai snam kerta. Penban u hebret bakerteng u baba Christopher Wartede. Ulahap banmat ya kajing sya tenrong ka bakraw ha kajing im ka jong u da ka bapep no ha kajing puli ki kerdan ki badang red haskul kata hadin bauladu no yala ka kemi ka balaklat bad e no khun swet ya u bad di ki para kan thei arngut ka wei ka badang nyaw snam bad ka badang red du ka badang ar snam duna bad mentau kpa jong u udon hapadeng kajing shitom hakamet bad kene kajing pep skul ka longru ya ka para ka baar ka jong u ka badang nyaw snam kerta kani ka long ying jong uniu hybrid kadai ka badon ha ka wei ka benta ka jakarep ne ka pham slasha ka badon hau put usam jong ka snong umran parila ribhoi district. Wat ukpa jong ubaba Christopher Wartederu udon menta hapadang kamet ke bamkoit bamkhia bat ki wansa hakate ka jaka banwat trei bella henre ka snong trai jong utei ubaba udei na jakram maukerwat jong ka southwest Khasi district bat ukpa jong u udei na krang henre ka tei ka long yeng kalamat yu lo ka badum bakensan tang maria sedang jong snam ar hajar ar puwei kata ka ar tarik ukela lengkot haba unong thau la shimno eka keme ba i jong u baba kabala penlong yeki baro laingut bansa ino khun swet bat hapo gajing sumar sukher ukpa jongki henrei menta katei kalong ying kalamat di gajing e ka bakraw haba ukpa jongki ula kempang bat shuthia be haju klem la shu ban letrei lekta labon teli ki benai ban penbiang ya kayeng kasem kabam kadi ubaba ulahap ban shimti ya ka kerdan keme ban shet ban tiu ban sait ban kling bat ban pensum pensle ekipara bat kumju ban sumar ya lau kpa nalor kata uhapru ban ledi ya ki jhur ki bau khet nakper ladau yo nak benta ban yo thit ya ki jundan kam halayeng ban sumar ban penhe pensan ni kite ki laingut ki shipara dai satang ki bahaying jong kite ki khun swet bat ki bahaying jong khpa jong ki ban kershan ban petlem ki bat mit bat sngi kumbala ka kemi ka jong ki lane satang lara ki bor sarkar ki badai pet je ka jing bha ki khna red khamtam haki rangli juki kin le jurep ban ai ki lat jingirap ki ba kat kum kalenti ka badai khnang ba kinyo e kalawei kumbalong ki wei pat ki khna red ki badap babiang bat ki badon ki nong sumar sukher yaki tang maria yo jing tip halor kane ka jingmat jong ki te ki hybrid bat kumju yo khpa jongki ubadon hapreng kamet bamkwait bamkhia ka seng HANM Ribhoi District Unit hapo ka jingilam uba pateng marsing kum u presiden kalalet marmar ha ka arpho tarik urisau rengkat bat kilat jingirap daki marbam ban kershan kat bala e syakate ka longyeng lembat ka jingkerpat iki bor badai pej ya ka hok ki khna red ban nyerap bat ban ai jingkershan syaki hakum kane ka por bakimat ika jing e bat hadu bakin dalong breu man breu la syai la sisngi ubaba Christopher Wartede bat laki para kidangkwa ban late school bat mano ken ban kershan ki tongin ya pej ayu khpa jongki bat kine ki hybrid ki don ban yathu shangi te baba la bani thu yengi ke e ke kerteng pura ka jong phi Tang Christopher ja yum tu jauh today. te phi la pep school nei te kwa nam li school biang Kwa te hadin me phi la pep school phi le ayu bro si kata hadin phi la pep ka school jong phi pet ya kabi pet ipa yang jauh saja. Malaysia. bila li school teng na em Lek yang balapep. la pem te phi kwa nam li school biang Kwa te phi le ayu bro si kata pet ipa bal. Lek kabi. kami te phi yo jing bam na em na ki bro ba yarap phi dan em a jing bam phi dan he ta khub le si bon ta ma te ba phi la bani thu yingi ha ni ka por hama phi dan ha padeng jong kamet ka bom sai bom khlai tenadu menno pilwan sa ka ni ka snong hang ni ha umran parila Mentala don la sosnam ma te ke e boplong phi phindan ha padeng jong system bat ke phi ki e gi jing e be phi mat na ka ni hai ni si wala no sedin ipin na du menswa bangaman pernang im kimini klung nga e aklanya trenga nang mentan du bukrat kimini klung la jen snam la chi benai lapang la chi benai lapang ban tengah jing pang be
kijing parum ture ngajin jar bamta sangari ni klung isin ni klung lurba ngamnang trei ngamnang bela bun gi perlok prejor gi yang ha yarap gi makan no gen gin yarap mengalong gumne pengin pa ngajin jar isin gala gen ni klung mengamlak man pe ngamlak dengan pensajan septi ngamlak dengan pensum pensai alur bang paru lalong gum ti konsuat bom dan badan tanga jan septi ro ngamnang pensai re ngajin japla Ti baru sekata apa bi dang don apa dang gamet website baklai ke kam bela bi yo bela ni kesna kat bayo ni ngatri tentang nilok pak perat malik ngeli perat kemudian pak kisah ni ke kat bayo kat bapak kat ini tre kat bayo ti hadin ba I kimi ki khun pi khlat no ti phia ban pe ban sumari ki khun ti hadin kata atau kam sumadan kono jing pen pe na kaliang ki ba yeng ba sam pi ba kini rap lem ban kersan nam ta ban pe I khun jong pi don pe ya pen pe ini ra kim kor ra tengaro gi klung ro kim syong ra skawero ngan I kum noi ni isne kadang perkat di bong mangan an klain gumba mencuai ngan trei ngan ri ngan sumarhok iklung ngamur re berong ba ngan le beng ngan wat lat chewe kum giwe ngamur bencong suk bet ikun ni du da san ngan yap ngan dar kat ikun ni mangamali no sik ngam syar no sik ngam dar kat ngamali mapang stom bikum ne re Tila de jan khat bagi bayeng ba sem jong ki khun ki sim ti ni khun ki kloin aman ai ki kalau iban ain lem bang apang stom gumne te kur gi don hok iban sim bang stom gumne mari mla sumare te mono won pe ipi pa la da jan khat ki don tang morwe le gumno pe ta por dom don ok pe lu ap su sabi bang la sim pap la li era ti phila ni thu ingi ka snong jong phi ba snong ki khun phi sinong jong kun semong korwat sinong jong nakrang te gi bayeng ba sem ni phi na krang kim la wan kersan le mi phi ban pe ba na ban ta ko ikhya jong phi menta de ki ong ni bahayeng jong gi ong me li bu no ti ki kun cha sinong le jong ye mengi kloi bengin kit ngin ring sumar ngin non chao no na tu tengah pede gajing perkan ong tarani kur jonga limat ki isi di kun jonga ba ngari ngasumar bangari gine de bentar gine ki mon pet janga ngayo kum perkat kum tai kamba tip ka de na kam tip kai ti ki egi haden bang phila don ha pedang jong stom phila don ki lat jing rap pe phi yo na shawai pedon ra pedon no yarap pedon no ye ra ti haden jubo le jar khat bagi bayeng ba sem kinon simti ki khun jong phi mat phi phila song morwe te phi dan am ko jingmot ban le pha sumar la ne sha sumar la de sha ki jaka sumar don di mut ngan sumar ngan yo ban yarap lemi klung kat bukim pet he penang bela ngandala koi lakia ngan yarap nam yo ban ri kenaru yo teman ai bai bam bai di lemi kon ti je bela don di kun ne mle ben hira tai tila da phi sha sumar han jaka haki jaka sumar le hospital te mono ban kersan ni phi ka bai da wai ka bai thia ka bai bat ki wi ki jing lot jing sep nam ta jing sumar phi tip shu ken na ong shu ikata ne mano ban yarap mano ban pej tip stang ka bor bele yem la li era ma tip re don yarap nam don ne tip shu te ba ani ko por pat ma ngi I phi dan teng jok met ko bom sai bom klain na te
Nak kamu tagi kun pila penik sekolah na am hagi ni kisingi bagi senam lalina. na purba nang aklan ga kami kulung te pelai mentan na duk ngai stom na jong don kami kulung tengah mi pelai chu don pe chu ini para barit hapep na school apri para ye ye ngam gam ye ngam sam hapet hi Tenang kamu taka jing bah jing kun jing pi nam taka ko yuk ya jing ki. Kai garai jing pi kum urang ba hadin pidon hapeng jong kamet bom sai bom klain. bom se dum klein la kumne da nga ga ra jong ada ngam ang be bong ba kita mensim regi ba yeng ini kulung te man se gain ba nga ai ti no sinka ba ri konsuel ngar dan bor ban man ri ngan sumar li jong apang Nakaleng jongi kaseng H&M Ribha District hadin bangilayo ya kajing tip ya kajing ja kane kalongging ba hadin ba kami kala klub ba ngilayo ya kajing tip ba kupau don hapdeng kajing sutom ba nakaleng kaseng masnio jing tip hi kane kubor ngilawan marmar sekane kajing banwan jingo banwan pek ba banon ai kita kijing rap kat bangila ai nakaleng kaseng bat hadin bangila poi kene gaying nakaleng kaseng ida sokhya bat ida don sisya kata kamen sim kajing sosi abang ipai ya kene kalonging kabala ja kum kene ka apot namar ikun bahe ibadang khandai snam ikun baar nyo snam bat ikun balai ibadang arsnam dunah bat kawai kaba sukta bat kaba pensumelung yang iga seng kalong ba uhumen ba he uba khandai snam uhab ban pep no iga school bat uhab ban pek no igini para ke jongu kane kadai ka bakta sisya ya kajing sngobriu ke jongi kum ka seng hi ka ba pek ya ka bha ka banyat na ka benta ka imlang ka salang ha ka dong ba ka thain bat kum juru ha ka state hi barok ka wei ngidon ni ka mensim ka ba sokhya hadu kata habangi wan jurip ikene kalongging namar bangio i ba ka don sisya kata kajing ka bakrau ka bagi kendu ka ba ukpa mentala jan sisnem tam udon ha kajing thiapang umla bantrei umla ban kata ha bantrei hi te kun jungu ba dang khandai snem karta bat ka bangila yo jing tip na geleng seng ru kalong ba utu kun haba uyo tang iwei ijur kum patau biskot ulai di sate som sning taman yo sipau arpau bentit ya ka bam kadi hangne haying kane ka ta sisya ya ka mensim ke jongi habang iwan hangne ke jaka ban nagle kaseng ni kerpat syaki paraseng balang kino gi badon ni ka mensim solam ya ka panirap ya kane gaying ni kerpat bapin subha banwan banirap lane gino gi rupai ba ke badon ni ka mensim banirap na bentang ne galongging ni kerpat nageleng kaseng bapin subha ban ai ki jingrap sikene galongging katkum ka jingdon kam ka jongki namar ngiu iba kadon sisya ka jinge aka bam kadi aka kup kasem bat ni kerpat hiru nageleng kaseng syaka sorkar bagadai ban pai khmat lem syakum kine ki longging ki ba ngat akum kane ka apot namar kini ki khna ki ba langut ikun jong ne iba kimyo su balik school kabam kadi kambyang bana galeng kasengi kerpat syaka sorkar ban ngin salai bani kendu ya ki officer jong ka CWC hangte hanong po ban pan ka jingerap na galeng ka government bagi dei ban ai ka bai bam na ka banta gini khna ban la dalong ka bala le ngi kwa ban kerpat syaka sorkar ba kadai ban pelik school ki khna namar ngio iba kini kena kim don latsu lada ka sorkar kam sim khia banirap ka jingim jongki kan poisa kane nagleng ka seng ni kerpat ka sorkar ba kadai ban sim khia ye kane ka kam khnang bagini khna kinyo ikra ka hok ka jongki ka jingim ka jongki kinyo ye ka jingnang ji start namar ngio i katkum ka jing yathu ka jong pa jong ka ying ba hadu metala sisnem dunah nadu bakhlat ka kemi jong ka ying ki bahai ngasem jong kini ki knarit kim sem lawan sim ki ba nagaleng ki bahai ngasem jong paru kim sem lawan tikane kadai ka jinge ka bakrau ye kane kalongging ka bahap
hakane ka apot ka bakum de bat nagaleng ka seng ngin no penslam ikane ka kam ngin lek no ban lek kendu ya ki officer ki dei pek ban ngin salik ban kendu ya ka child protection ka badai ban pek ban khami na ban ta ki khna na mar ngim kwa ba kini ki khna kin long kum de hen ring kwa ba kinyo ya ka jingnang ki start ka ba kum ba yo lem ki wei kata ka de ka jing kwa na ka leng ka seng bat na ka leng ka seng ida kular khmat jongpi ukpa ba la dalong ka pala wat na ka leng ka jongpi ru ngi kwa ai ban le tepat sa hospital jo ka sarkar ba kin sumar ya pi ba pinyo ya ka met ka ba koj ka ba khlain na mar ngio i la da pi ukpa ka ying pidon ha pedeng ka jing sutom ka jing e ka wan ra na ka banta gini ki khun ki jongpi ba na ka leng ka seng ngi salai ban kendu ya ki bor beripek jongka health department ba kin sumar e ya pi bat ka sarkar ka de ban aya ka jing sumar e ya pi namar ngio i ba pidon ha pedeng ka jing kutlat de nak ta ka daw na ka leng ka seng ngi sim ya ka sinjam ban yarap ya pi ba nang ne sa khmat bro kat ba ka sarkar kampat ai kilat jingrap na ka leng ka seng ngin nang sawan ai ki jingrap ha ka be dei ba ka jing don kam na ka benta ka longing long sem ka jongpi